Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka JSU Syndai Unit hapoh ka jingïalam u President Samla Pynshailang Suliang, ha ryngkat ka jingdon lang u General Secretary Samla Mebanri Suliang bad ki dkhot ka seng, ki la leit buh ïa ka jingujor ha ka Additional DC bad ha u CEMM ka JHADC halor ka jingtei be-aiñ ïa ki jaka mane blei jong ki dkhar ha ka shnong Lakroh, West Jaintia Hills, kum ban shu pynkynmaw ba dang ha u bnai March ka seng ka la leit jngoh ïa katei ka jaka bad ka la complain ha u Doloi ka Elaka Satpator, hynrei haduh mynta ngim shym i kano kano ka dak ka shin. Ka seng ka pynpaw ruh ïa ka jingbitar namar ba u CEM ka JHADC um shym treh ban kynduh bad ki dkhot jong ka seng ban ïakren ban ïaphylliew halor ki mat kiba ktah ïa ka jaitbynriew. Kumta ka seng ka ai khublei ïa u CEM ka JHADC namar ba u la pyni im im peit peit ba u dei u ingkhong shyllang mat. Ka seng ka la kyrpad ïa ki bor ba dei peit naduh ka District Council, ki bor district ba kin shim khia ïa kane ka kam khnang ban lait na kino kino ki kynrum kynram lada ka sorkar bad ka District Council kim shim khia. Ka seng ka la kren da kaba shai ba ngim don ka jingkitkhlieh lada mih kino kino ki kynrum ki kynram hapoh ka thaiñ. Ïa complain na ki nongshong shnong jong ka shnong Lakroh bad ki paradoh parasnam jong ngi ba shaphang kita ki myntri kiba kito ki dkhar kiba shong ba sah kumto ki tei be-aiñ. Ngi shu pynkynmaw ïa phi ba mynta u bnai March jong u snem ngi la wan ha spot katei ka jaka bad ngi lap sha ba dei ba don sha to myntri bad mynta pat la mih sa uwei u myntri. Ha kine ki por ngi la dep buh ka complain ïa ha u Doloi ba dei peit ïa kata, ha katei ka jaka. Tang ba haduh mynta ka por ba ngi i ba u Doloi u khein um shim kata ka jingkitkhlieh ne um shim kata ka jingkitkhia ban pynsangeh ïa kita ki dkhar ban shna ïa ki jingtei ba tei be-aiñ. Ngi la ban ong mo. Te ngi na ka liang ka seng jong ngi, na ka liang ka JSU Syndai Unit, ngi man sa shuh ban wan buh ïa ka complain hapoh District Council bad hapoh DC office ba ngi kyrpad ïa ki bor ba dei khmih jong ka elaka hapoh District Council ba kin shim khia ïa kane ka kam ban pynbeit noh, ban phah, ban pynduh pyndam noh ïa ki jingtei kiba be-aiñ jong ki dkhar ba don ha katei ka jaka. Ka sorkar ka dei ban ïada ïa ka hok longtrai ka jong ngi, ïa ka hok longtrai jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi hapoh ka bynriew Hynñiewtrep jong ngi. Ym dei ban ïada ïa ki dkhar kiwei kiwei kiba ban shu wan ban sah bylla tang shi snem ar snem ki la ïoh ban long trai, ban kam trai ka jaka ba don hatei hapoh ka shnong Lakroh. Te lada ka sorkar kam shim, lada ka District Council bad ki bor khmih jong ka district ki baroh kawei kim lah ban shim khia ïa kane ka kam, kan sa poi ka por ba ki kynrum ki kynram kin poi, kin mih na katei ka jaka. Bad hangta ka por ba da la mih kita ki kynrum ki kynram, ngi kum ka seng ngin ym don kata ka jingkitkhlieh bad ngin ym don kata ka jingtip ei ei shaphang kata. Bad ka dei ka District Council bad ka dei ki bor district bad u Doloi kin shim ïa kane ka jingkitkhlieh. Ngi mut ban kynduh ïa u CEM jong ka District Council jong ka JHADC. Ngi ai khublei ïa u shibun eh namar u treh ban ïakren bad ngi na bynta ka jait, na bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Khublei shibun CEM, phi, nga trai ban peit ïa kane ka news. Khublei shibun ïa phi, U Blei u kyrkhu ïa phi namar phim treh tang shi kyntien ban ïakren bad ngi kum ki khun samla, kum ki samla kiba trei na ka bynta ka imlang ka sahlang. U Blei u nang kyrkhu ïa phi ba phin nang lah shuh shuh ban shakri bymhok ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Phi ha ki por election phi ong ba phi ïeit ïa ka jaitbynriew, dei hangne phi ba phi ïa pyn ïa ka jaitbynriew jong ngi.